Ngai kublai fi baro daga kerteng ga bathiang tam ka jamu try bat na priang sobai fi shaka ba score ya ka tien ka jamu blai sa sin pat kublai shi bon fi baro ki paralok ki ba jupe ki di jingkran jungi lang bagani ka channel bat ki paralok ki bat maru ki badang shi pe wat hagani sien ga ba mentar ublai unker khui fi hagani ka kanti ga ba mentar ngan kran lesi laban ong ka babuteng ya ka bang kran hakani ka tayo hani ka tayo nga kran fam unowa kanuksa yangi mentangan kran hani ka por ka ba ar an ai kerteng yani ka kerteng jang kana ka jingkran jang amanta ka de ken mau fi ken mau ya ka tanga ulat kan ni kam de sia ka mga thau mga andre de utrai jungi ba ong agala na ka ba khan nyo jang ka gospel jang Lucas utrai ong tu kan mau fi ka tengah jonggulat te sitong se kran ya kata kham sibet handrai ka banga ka bani fini ka por ka de gane ko mong ong fi mena gane ngawan ra ya nawa bani ulot ki brio ki balayem ha ki singi ki bakhado nawa ulayem ki singi bakhado jong to ko por thai bo mo uim ulot ulayem ki singi bakhado jong ga jing cha tham no au blai jong ga sadamat komora kai ka bakine ki brio ki em lane ki long lane ka bakile ki long ga jing ka yingi wat ulot uba baklaru haga jingat lenti jeng ulong kan nuksa bangin yo jing hikai ngamut banginnya long gombolong mo andrei bangin yo jing hikai kan long kan ngin shim ye ka jing hikai ka bangin yo no tinga ko abane fine go por ngap hai ni tien jong utrai ai ba ni tien jong blai kan long ka jing kur hui fi kombanga sedang mana kan ni da kalana ga ban rio ka dekhat ka balai jong Genesis ngan puli beng sa hisian Tiu try ulong mensim jenga onom yele baru brio junam namar ba uhi ulong kato ngang ifi menagane ong kan mau mensim jong blai onom yele ba brio junam kanega ktien kawan hakapor ba blai wang atari ono thau ge yinglia kan mau kanega ktien o kanega badon kam yangi bangingi em si ba khado mensim ko jong blai onom yai pen kendo sa onom yai kta sa enega perthai kaladai kapor baka jingalap ka gospel kan kot no kaladai kapor baka ka ya jong ka balang kan kot no kaladai kapor baka ya jong ka jing ai kan kot no ka jingwan jong utrai kan ja pat ki brio ki bala sius pa ki jong ki kristan ki bisisha ken le no mafi manga dan ki shakri utrai hadu ka tagasi ngien le no marta ka daw ai baka e ka bangi ekran menta nakane ka shafang ulat ro kan long jingker khuingi bangin laiem hagini gisingi ke bakhado komnogin pen kre elade bangin laiem hagini gisingi ke bakhado ngong ifi mena kaneng ong kan mau ya ka jingja yo lot but ya ka jingja jong unawa ki degi ba Jesus Christ ukran ba ga gospel utrai ong kumbagalong isi jong unawa kumtangilong isi jong jingwan khunu brio kumbagalong isi jong ulat mo isi jong sodomot komara kumtangilong isi jong jingwan jong khunu brio haga ba ar jong Petros kala nga ba ar ka dekat ka ban rio Petros wang shpagini ki arli ki jingja mosh ka jingja ka perthai no ba ka jing in jong sadam kamara uno Petros wang udap ublai udapu ikine ban lang ka rukam maham kita ki ban embam ru ublai namar ba kidai ka rukam maham abi kini ki jingja artli nga ladap ko ini ka tayo wan ka tayo ko baladap ngomong hagani ka sien ba mentangin kran ya ka ni ka jingja shpanga sadam bat komara but I can niru kan long jing hi maham yingi kan long ju ko por khamtam ka jing hikai ublai unkur khui fini ko por to abang ikran ya ulot ik sada mo komra nginam la ban ya la kum ka jing lam phrang ban kran phang jong ka phang ka jing long jong ka kan mau ka pop ka ba khap do e jong ka sada mo komra ka de ka klimsi bat ka auria fi de mata ka daw na ka bani fini ko por ngan ngamot ban ong kum ne ba ka klimsi bat ka auria ga de ka pop ka ba shirkhai hadu kata kata ya ga sada mat komara ujuda udon tang shilanong umdan nang tang shi kum tu hi ba tho aga de khat ba nyau ong kum ne ujuda snap ha kumba ya ga sada mat komara bat ki nong ba ki ba saudong ya ki habakia shat ya le nuti fi ga ba ga habakia shat ya le nuti kan mau kata ka dei ka pop ka ba hakma e jong ka sadam bat komora ba oble utang de gating paralog na ka bani fine por try jing you ong ko mangalang fi mene kumba kalong ki si jong ulat
Sodom kamara kumtagi long singi bakhado kan mau ngingi mangi ni singi kabaka klimsi bat ka auria ka shirkhai hado kata nganum dakran jrong nganum dakran buon gata ngi maka perthai kabaka klimsi bat ka auria ka shirkhai hado kata ngi maka perthai kabawat ki ain sarkar ngan asai sen wat ki ain sarkar kisha ban shong khau shenrang para shenrang ka kanthai para kanthai ngakwa bani finiga por paralak ngiem hakisngi ki batriem bat ki bashirkhai kata lareng akran digui kitian da komno tue kani ka perthai sngi jungi ga bakom kani kan lat na ki jing bishar batriem jong obleu ba em namar ta da to ngin im ki kristan ki basha ki papen khre namar ka jingwan jong atrai ngan ai fi ki jo ki point ki bang ai habang akran ya unawa namar kata kan ya rapi fi ya unawa ang ai lightly unawa ulat em namar ulat je ban shakriyo play uyaine bar ude ubre ba shifting play shisha manta ya ulat ru lega ni long yeng ju ngan kran ka ju hendrai ka bang adon ban ong shfam jong ulat ya unawa ngong ulat je ban shakriyo play hendrai shfam jong ulat ngan bu dau dak jingkli kumnu je kai ka jing je jong ulat sing anong kata dia banding kong kai ga jing je jago pengan pen ifi na ga khalai lanong na ga ni ga khalai lanong jogi genesis ngin lap igi je ya ngin lap eki balong jingker khu abang ikran ka balong jingker khu ingi abang ikran fang jong ulot kalau na ga khalai ga khot ga khandai but shua bangan puli ka ne ngan shue thu ifi la asila da fi puli hi kalau na ga khalai na do basdang fin lap egata Baga Bible kong kaniga diga por ba u Abraham adin bola ya Shimon ki jaka uan poi biang sha ga shnong ga bakhat ka Bethel uan poi biang sha ka tu ga shnong ga baning kong ga ba u tei ka duan ga baning kong tam ha ga jing im jong u uan poi biang sha ga ju ga jaka bat fitep hi ba ulat udai u khunruit jong Abraham u yami den ka na yeng baru Abraham ki shakrino ya obleu ba em ki once dang nang na Bethel ki tei ga duan ga baning kong no out Abraham utei ga duan ga baning kong hadi bola yai buon ki snam one poi biang hagani ga por hangne banda ula one poi hangne ngi puli ga khat ga ba khat ga ba khandai ga bang yo ani ga mat ga baning kong ga ngabu da udak jingkali shafang jong ulot ngong kumnu jet lani hakanu kuru kam ga jing jet chu ban shakriblai ka khat ka bakhandai gong kumnes ngap ha ka khndo boro kam lang akhmat jame tinga karpat ime to da khlat no nanga lada men phai shakadiang tingangan let shakamon lada men phai shakamon tingangan let phai shakadiang ka tiang jong oblai kong kaniga diga por ka ba ki jing up ki nom up jingri jong ulot bat ki nom up jingri jong Abraham kiania malaga por wal esegi yakni ki jaka flang ki yakni ki jaka di jong ki jingri jong ki namar bala bon de ki spada ki hajar ki jingri jong ki Abraham ong tungine khlat no nada melek me shakadiang le shakamon le melek shakamon le shakadiang balai bangin ya da ngin me shrut mangaban me rega nega dega jingtum ju ka ba kraw ba ya ulot ka dega das ya ulot ka ba ngakwa ba ni finiga por kadegane ulot pi ulot ukhlam sothu egane finda pule ga babel kong ulot ujiat udajiat artan ega bakhamba ulot ukhlam berkhat ega bakenjam siam ukhlam berkhat ega liang jong jing shakriya oblay uberkhat tang kababiang tang ya kakam ka jam jamu tang ya ga convenience jong ka kam ka jam jong u ka business ka jong u kham prakhat ya ga convenience la ne ga jingbet jingbiang jong ga jing shakri blai kani gal adai ka weni gi jing bakla gi bakrao bhaya ulot bau ya khlat no na u Abraham u batay duan u Abraham u ba shakri blai namar na do nang ni fila ba ulot upoy shaga baken riam namar ulot u khlam pat yo bhaya ga do not shakri blai dai kane ka ba pen arta tian ikadda ka do not ka ba kumno uni ubre ujiet ban shakri blai hato ushuri asringi jong Abraham
Namar bau Abraham syakri blai jai bau dei pasan udai pakhnayu ngamo nang udai kinjak payu syakri laga syakri hatu uklan dayo ka do not syakri blai ngakran bahaya kan ya ka porbang ngakran haga jingkran ka balada bani ka tayo baka jingjet jingi gede banginda jet daga mon lai lu jingi ngada jet ban syakri utrai uni ubri uklam yo ega jingjet ka ba paka uklam yo ega jingjet ba don nongrim ba uda jet shisha ban syakri blai ikum ba usyuri asar ngeu jong Abraham ikum ba usyu syakri yo ba udan ba ubri ba syakri blai ikum ba usyu syakri hi yo blai re uklam da yo ega nongrim na marta ka daw ngaka ba ni finepor haba ukun ria no na Abraham ba syakri blai kata ka bu ega jing e ka ba kraw kala ba ukhambit khambyang hakalyang ka bakin jado jing imbriyo ti iko ba ukhambyan ken kala khambyang kenya u labanong kumta andre kala de ka jing tur khong penban kala de penban ke ka bam itnat ya kalyang ka bakin jaman siam ula kenria ula yakhla no na ul brio ubatay diwan uba shakri blay marta ka daw ngaka pa ni finipor ka jing je jamuni brio kamda de ka ba itnat ka ba don nongrem kata ka de kejing bakala jong ni ubrio kata ka dei kejing bakala jong ni ubrio snap ngan sapti feel asi ka kan sakham sha shu kai ga ba ar ka ba ngong yau no ngong u no wa u yai ne reisa shi se ngan bu jingli kai ga jing ai ne jong ni ubrio kai ga jing ai ne jong ni ubrio ka dukhat ba shi pho khat wai ga ka angkum no snap ha te ulat ula khmet lagi khmat ba ula yo i ki rimadan baro kawa Jordan bat kebalong baro keleng ya kebaladon min syaba utraun punjat daga Sodom at Gomora kum ka kper utrai mo nanta pada ka bakhabai gomno ti ulat jid elodi ya kata karimadan baro ke Jordan ulat lain no syafang mingi kum ta ken kila ikhlat kat kum kani ke jimpuli na gini ke khot fila ba ulat uje daga bakhamba wei ulat ukhlam buram yo Abraham om tang ba udai ukun jakpa andre udai ru uba dailing ba chung uhi teu yo seng yo dang yo ban dan leki jingri ba leki spa leki hajar ma uru ulat le udai ukhun suap ubala ya ukpa andre uni ubreo ngan on finipor ukhlam buram dan men sim snau ngo ula dai ban ong yo Abraham jet chwa ma phi ni ubreu khlam semungu namar ukhlam da don ga jingjet ka ba biang yo belai ka ba don nong rem uni ubreu kami ga donot ka bam snau nata ka ba ar kai ka ba ja ukhwan pala lelde ukhun rana pala lelde ukhwan mentoy ujet ka ba khamba ujet ini ki jaka flangi ba bon uberkat ki jingri jo kin sanang roy on sayo shibon ka spa gan sanang roy kayo ka ay ka khwan mentoy kayo ka rha ka mensim rha kayo e ka dono jamu namar kamdan ka jingjia ka badon nongrem nga ka bani fire por ka balai ka bam sotnat ka bangadon ban angale ka bang fi kay ka jingay ne jamu ni uprio ukhlam yo dono chakriblay ukhlam yo e ka dono chakriblay ukhlam yo e to ka dono chakriblay kumbalang Abraham ukpa jamu kunjak pa jamu uba yalami unahakti ya kejat uba ulat aka jing sha i kumba chakriblay kat badang don uba Abraham henry ukhlam yo e to ka dono chakriblay kumu Abraham paralok menagani habang akrans fang jamu Noah ngong Noah habang yaine hey uyaine akongno unawa uyaine ege jingile jange uyaine ege jingile jange jing penchai unawa uyaine wala kata kamala di jung kalaban mo ka gamana jong kalaban ong shibon ki kende upen dam shakamon ga jong blai upen snow bhayo blai ka ba finipor uni ulat ukhlam yaine dan jingaine ka yo no ka jing penchai jong ga jing kwa spa ka do no jong kamdan jing snow mu shu long shu kum kibre shakri blai udan ka do no bam snow mu oh nga ka fi ka do no chakriblay ka klam don ako marta ka daw nga ka pa ni finipor nga kay ga jingyay ni ejmo para lok abe kini ki ay ki mga crunch fang jong ulot kin yarap ya fi pin pet bhai la ka nongrim pa fi chakriblay hakini ki sigi ba khaddo namar une ubri ula bakala upoy siya ka bakan riang to
nang tapat de kabalai yau nawa ngong ude ubriu ba shepting yo blay ndre yau lot ngan ong ka jing shepting yo blay kala ahyar lesing anum do ong bakala adu ni kam don shu ndre kala ahyar palat ka level jang ka jing shepting blay te kala ahyar palat honu ubriu kala ahyar palat ka khot khanar khalai ge thu kadi ka khalai lenong hi khanar khalai gong kumno u Abraham kabamur Abraham namanya ni kapor dan khot Abraham kabaw gong Abraham ula syangsa akari kanan bat ulat ula syangsa akin namba akari madan bat ula penyang ya ka yeng trap syafang Sodom Henry ki Sodom ki lalong ki baman bat ki bale pop sikat dai eak mat jong utrai une ubre ula pen phai ka yeng jong syafang Sodom ula le syong bat ki Sodom ula le syajam ki Sodom ula le syong sana Sodom maka bakat do babel ke tu ingi na kwa bani fini ka por mena gani ha banga karan syafang ka jing syap tiang na ka probe pra khalai mo probe pra khalai kong ka jing syap tiang try ka long ka ba shon ye ka basnio ka probe line riu kong to syap tiang try to kyar na ka basnio uni ubrio na marula ahyar palat ka level lani ka ta ka jing syap tiang yo ublay ka ahyar palat uni umshun umkiar ga basni ulai tur penban syabasniu ulai tur penban Sodom syabasniu andangi hiar ka level jong jing shapting blai ge tim jing ngiru kan jakom jo ingi parala tungin le bha ai kan long ga jingger khu kan ga bangi yakra ai kan long ga jingger khu ka probe ka ong ka Bible ka probe kong ka jing shapting try ga jing sedang jong ga jing start namar ba uni ula duna palat ga jing shapting blai I ka ba ka sedang sa ga jing bi utur sya Sodom syata syabasnio usdang man le bi ek wi kitian na kwa ban fini ga por la ka level jong ga jing shapting blai ka hiar hangi ngir ngin sang man le ki ba bi ki ba long persha ya ka man ka jong blai oh, ai bekan iga jingkran kan kerhui fi paralo ni em hakis ngi ki bakhado ni em hakis ni bakhado ai bekan jingje jingi trang ga nginda jet ngila jet ma shigi tra daga dono jingi baro ka jingje jingi daga ba don nomriam mdai kum ulat bangim shuri ladang ai degi khon phim shuri aksar ngi jong ki me ki pa bai mai pa shakr blai ngaro nga shakr blai em da lap da pdiang yo jisgre zaga dono da lap ya ka nomrim ba fi jet yo blai da yai ne baru try ki jing persai ki wan ki jing le jaga jing ai ki wan kamon la jomru kan ne ka ya le be ge je fin re jet ban yai ne baru try shakru try de ga don on baro ka balai don ga don on shifting blay ga ba shisha par don ga don ga ba shifting blay ga ba shisha uni ubrion da ba ule shasadam ke ga ba jayu udulot ya ga ba udan udulot ya ga ba udan ka ba sngosi ga dai uduro ya la ga jong ka ye kapsautan ni unawa kadai unawa uyalap how Petrus laang yo unawa unong yalap ya kahok la ainam nong yalap yo unawa henrem dan basngap dan bapdiang dan banget ya gajing yalap jumu henre unawa uklam du ya laga jong iya kata kadai ka bangang ju perkhat ka bakta palat ya gadono changa bangasik perkhat alade palanga yalap ekiwai nga krane ka tinjong le ekiwai ladanga du ekihon ya ka yeng jonga se ka porthai kata ka de ka bakthang ba ka balaban penpai donot yau nu brio jong play yau nu brio ba shakre play ya ka nu brio ba shakre play mlai de ka porthai kam pediam yo nawa re ka yeng ka jong nawa ka pediam yo ba ki lait yem ka yeng jong ta ka de ka challenge kadai ka jingye ko ya baro ki bri ba shakri play baladang yala be ka perthai kan no banginum du yala ga jong ye lega ba snosi kadai ba ulat udu yala ga jong ye udu yala ga jong ye ki khon ki ba he jong olai ki insana na ka hading jong ba sadam ka tanga jong ngin se pe shibet adian ka kala pa ya mamulo ka fai dian ki khon kam thai ju armot kile ega ba sang ba ukpa jogi ka ba pen iba ka sadam ka khlam khot na ki la shu ring ju bor la shu tam ju bor ki na sadam nganong sisen uni ubri ba ulai cha sadam uni tor sha perthai uni tor sha sadam udu ega ba udan udu ela ga jong ka yen dan tang khndia ka ba don jingkermen ni ubri ba sotna khndia ni ubri ga dai ba kat ba udang dan sadam nganut ba penang kam le goi ga ktien u kendit benrio
ukindit benrio da fi pulio Petrus ka tu ka baar Petrus nang baar ka dekat banyau ka ba kang ulot bahok kadang ai nam bahok ka Bible ya ulot namar ukindit benrio dal apo ya Sodom anda hawo po ya ka pok hakmat jong ka pop usawan kindit benrio ban kan mahu Abraham baka Bible kang how Petrus kang da kata ga jingle bamman bakhin jong kita ginang Sodom lapun sngau wit lapun sngau satya ya kata ka jinglang bahok baru belai jong ulot yo brio kindit benrio ka bang kwa pa na fini ko por ga de gane tunginum le bi tungin shapting try tunginum tur sha Sodom tunginum tur sha perthai tunginum ye tur sha perthai parlo tunginum ye tur sha perthai tungin dan ka jing shapting blay ka jing shapting blay ka basisa ka jing shapting blay ka dei ka bashuani ka basniu ka bakyare basniu ka dei ka jing sedang jong ka jing start ngiya de ka jing start bakin ja blay parlo nga ka fini pon sila nga krenga tanga suman ongkum ne ki prio ka start shisha de ki ba jit ya blay mar ki yo ka jing pam chukot ki ba bie de ki ba tre ya blay ki ba laban so start ani ka jing embryo ka ba khat do ka de ka du job khat no ka ba triam ban poisa du job number ka du job ha ba poisa du job ka mot de ba bie ba khlam ba kan ta ya blay ka ta de ka jing bie refugee ya blay fi ai ne ba do fi shap ting yo oh ngin le se ka jing em pam chukot to ngin le su su ane nga ai kertang ni ka jingkran chunga kan ma fi ka tanga jong ulat fila ba tong yanga fiklam kran ai pada tu sepang ka tanga jong ulat taman tangan ong no ai ka tanga jong ulat ka ningile kran sai ka tanga jong ulat kale ayu nano sisen ka ningile kran sai ka tanga jong ulat kale ayu haba ulat wa nan ken ri ano bagan kham biang gi jingri gi jonga oh kai ka biang ha bagan jado ha ban jaman sen tala terkhong gre ka ban jado ta biang sai ga ne ga brio balai kam ong yo ya ulat ino shiwa ap sakat to ka ne por ka khlam yo i lan ya ulat boong palang ban ken ria Nama ba makaru kari lang ha kaserngi jong Abraham makali sa kaserngi jong ulat ikum ba ka syakri blai namar ba ulat syakri blai Nriyam Kaklam ang iunjit siwa u Abraham u kenja kapajong pi balay balingin syukhan mentoy kaklam ang gumta Haba ulat lik pai sa Sodom kaklam ang ningin nilay sa Sodom tiki khon jingi ki sanjat lot kaklam ang gumta nga ang sa isin syai ka tanga ulat hakini ki eke berkhat kale ayu balay nga ang gumta namar ka proverb kalana nga bakhat saw ko ang kabrio ka basta kabrio baro kabrio ka basta katay lagay yan hindi ka babiet kapan pra dalagi jong kikti kan mau yaki bala syong kurem daga baburong ukpa jong ka yang uri ukhli jong ka yang hindi ka babal ka klam ong ubrio basta utay lagay yan kabab kong ka kantay ka basta daga babura mi fikilong kami fidon ka banta ka bakraw bantai ya ka yen ka sem jong fi ha ka jing shakri oplay da ka babura mi finga krani kane ngasngap e ka jing kran jong boy brio jong oplay uang ini kinten uang future per khat mo ya ki lok jong kinong yalap ki bakraw kum ka lok jong ubili graham garut graham kum ka lok jong red hat bon ke bat ki wai ki ginong yalap ki bakraw ki ba don kapor ka ba ki ja de ki banai bat na ka wai kapor na ki shawai kapor ki ban ja de ki tayo de ki banai ki le yalap ki le krani ka tin jong lai kelang ki ri jong ka parthai kelang ki jaka au mano ba pen he pen san ki khon jong ki hatum de ki lok jong ki kan mau para lok ka yen ka sam Kadeban ai ka jingkershan, kadeban non ka jingkershan ka ba kraw ki brio jong oblay. Njudan brio jong oblay ubaka jingtray jong kalong ka ba saiso olong successful lada kam non ka jingkershan jong ka lok bat ki khon ki jong. Kata ka de ya baro ki brio jong oblay kata ka de yangaru. Marga damo na sisen kani ka tanga ka jong ulat
ka khlam le ya ka role jangka ya ka kam jangka ba ka dai ban le kum ka tanga bakan te ya ka long yeng jangka kam don e ru ya bat ulot ulong kum ka kali ka bam don bre ka shumare ba ka saba poi satu namar kata kada ngau ka bani filipon ngau ngi fi sei ka tanga jong ulot ka le ayu ka khlam le ai namar kata kada ngau ka filipon kan mau light ling ya kran ka jingje jong ulot ka bam itanat ka bam da don nong rim namar kata kada ukhlam la yang ha ka kwa spa ukhlam la yang ha ka mensim h spa ha ka khwan man toy kar ha la ba yai ne ban yai ne adu blai ula nang ek man ka spa ba ge jing subha par thai u hiar ge jing shakti u mare asnan sha sodom re ko mongong fi anda upo ya sodom u kendit ben rio anda ha ba ge jing ijli jong ka sodom ka laki hado ki thliu khmot ki jong u blai ba la sha shu ka lei ka por ba u blai un thang no da ka ding kalau nang bakat kendai du khat bakat nyau kong kumno bat anda kilala ya lam shabar yaki ken mau gani ka krani ki armot ki angel ki bala ya sodom ki ba gaktian jong blai kong kila ya ring jubor ya ulot ya ka tengah ulot bat ki khon ken thai ki bakat do jong armot la shu ring jubor na mar ba kala dai ka por ba u blai pan hap slap da ka ding ka ba kumno bat anda kilala ya lam shabar yaki gula ong tu da fet yap no me tu wat kertiang dien wat sange me hakepen thabaro tu fet yap no shaw to lom ba yo an ingdu no ma me finga ka ban finapor ki angal ki ong ya ulot ya ka tanga ulot ki armut ki khon kan thai je u ki ong ya u ki ong kum ne ki ong fet yap wat kertiang dien wat shaw ki pen thaba madan baro kita kilai lagi kitian kita ke don kam yang ye kini kisi bakado ngano sisen kita kitian ke don kam yang isi bakado paralok naga percay naga pop pedyap bible ko tongin pedyap naga pop tongin pedyap naga pop nai kertiang dia pendekut lut kajian dai baka percay baro fiam kisi bakado ngai kisi bado kum ki kristan tengin pendekut lut kajian dai ka percay baro baka numdan jing sa no e ha ka do no jangi pendekut lut ya ka wan ai kan long jing riam pendekut ya ka pendekut kajian dai baro baka percay kabalai wat shong ki pentha ke ba madan wat shong ha ka jaka wat sange ha ka jaka kabaka ka percay la ni kadang la ban tan ban khot ye fi ban kawek ti fi tinginum sange ki pentha ba madan jong ka percay paralok tinginum sangin mare shadu jai shadu ulom bangin la yem don ulom jong ka jing la yem paralok tingin mare shadu ulom nganong sei sen tongin fadiap tongin kenran tongin kertiang dian nginum shong ki pentha ki badang don ka jing pen shoy ki badang don ki ai ki jong ka percay tengin mare shadu ulum bangin la yem kata kadai ka baki angel ki ong ya ulat kata kadai ka baki angel ki ong ya ulat ulalat yem shabar da sadam hanrai ka ding jong sadam kandang poi hamniro kiran ka male shadu ulum ban la yem paralong ngaka bani firpor fila kelabamut fila shakri utrai oh fila shakri utrai fila jid play fila yaine badu fila mo fila im gajing mo shakti play ndre ka badan ka play tungin yaine shadu ulum hadu ka jingwan ka jong utrai tungin yaine ban shakri tungin yaine ban shakri hadu ka jingwan ka jong ai bagane ka jingkran ka long jinggur hui fi parlo kai ga baja ya ka tengah jong ulat pada ha ka lana ka barfun aga dukhat barfun rio kani ka khat khandai lana hendai ka tengah jong ulat ka lakhmi kertiang dien na shadien jemu te kala manlom ka paya mau madu ka tengah jong ulat pat ka bal gong kala kertiang dien ban pe ya ka sodom ka balas dang ban ing de ka ting balai ka kertiang dien namar ka khlam dukut te ka sodom ka jinge de ka sodom ka khlam dukut te ka ni ka rio kadon jing sanu ada ka do no kala kertiang dia skap ngan ong ifi ka wi ka ktian pat ai ka ta ka ktian kan long jing ko namar ba ya ka tengah jemulan la shu ring la shu tan jubo de kini ki angel ban mi shabar jeng sadam la ban tan la ban ring
Ngana kum ni la ban sei ya ka tengah jong ulot na Sodom. La ban sei ya ka Sodom na ka tengah jong ulot. Sachi se la ban sei ya ka tengah jong ulot na Sodom. Ndrei la ban sei ya ka Sodom na ka tengah jong ulot. Habaga klem jiet. Ngiwan biang syata syakmat. Haba fi klem jiet iban syakrib laite. Haba gani ka beri ko klem jiet ite. Oh ngaku apa ni fini ko por para ka babu kong kala paya mau lu. Para lo ngaku apa ni fini ko por. Aba gani ka tian jong blekan kerhui fi. Aba kini ki ai ki bangi pulis fang jong ulot kin lang ka jinghi kai yang i bangi num le kum ne. Bangin like ema kini ki si ba khado ka si ga ki ski ki ba ka perthai ka la pot hado kan ne bangin like em. Kin mau ka babu kong ka tengah jong ulot ka kala paya mau lu. Balik ke kelam lu. Kiai kiai baca ke testament berem ki dan lut ke jingmut bakrau. Fitep am ke Bible ke ong yangi. Jesus Christ wang pilang ke melu jang ke perthai. Wang Yebri besyakrblai hagi tiga por. Kamut yang ay firman tong pilang ke melu jang ke perthai. Lada kata ke melu ke kelab la no am dan kam syu ya ka tangman berat sabar ban yu ki kijak jang ki brio. Balai ke ding Sodom ka hiar. Namar undan melu syu te Sodom. Kiai kita gimlo, ulat dan syu, ulat ubah syakriblai dan syu, ubah walau ubah kelama kena ukendet benre uwan bengka jengkelak kabumut, udai kamlo, ngaku apa ni fini kapor, fitep na, banda uji sekres unwan nak kasih jeng jengrong no, ngan penan kambing ini gidhat saisen man bang keran ngap penan kambing ini gidhat, shiti jeng upol shiti Thessaloni kabasau gidhat katsan kandreu kan nyaw. Kaya tu ingi bau Jesus Kristus manang tena sitang sunu na shala gi jong kibrio. Lukas kan nyol nong lifestyle ne punrio kaya tu ya kata. Kita le digi kitian jong utrai. Ngin salat no kasi jong jingwan ka jong utrai jong yu Jesus Kristus. Anda ka jingrong no kala ja ka jingwan jong Jesus Kristus kala ja ki Kristan ki bisisha parokin let no. De hang tau ble uson wat melu on ya pertai. Anda ba undan melu sya pertai. Hang taken parlok kawan kata kaya jang ka jing bitar ka jang ublay. Namar taka dang sisin ublay ulabu ini ka farsi nado jang ka jing jay ka Sodom. Ba uwan wat di kibru ki badon jing mat. Badon ka jing mat jang ka jing eight blay. Jang ka jing mat jang ka jing long blay. Ba ublay udan ka jing em jang ki. Ngano sisin anda ki Kristan ki basisha ki lalet no ka si jang ka jing no. Dan melu syu perthai hang ta ga ding jong ga jing bitar jong oblai ga jing jar ba kan jang ne perthai namar ta ga daw ngan fini ga por ken mau parlo kumba ulat ulat yem na ga ding jong ga Sodom ulat yem u baklau bopli wan sha ga jing kala ga bomon ndre ulat yem aka fini por yo dan manu bas ngap ni ga jing kran cha fiklam le bha Tat ka jingya lenti jong fi baru try. Padalok ngaka ban fini kapor. Phai show play. Kalaga bumon. Phai show try de ga don no jong fi baru. Kadam don ga ne ga por jong fi menta. Ma fin IT thmai la ga jong jingyam. Ban phai show play. Namar ane ka jingrong no kala ja. Ki Kristan ki badon jingmat jong ka jing it play kim don show. Hang ta ga ding jong ga jing bitar jong play ka saya. Ka jing jinjar ba ka bampat juja kan ja perthai ka jing jinjar Sodom ka hiar ka ding Henry hadian ka jurong no kan wan ka jing jinjar ba ka basyurkai ya perthai ka bangi mentangi las nang yo i yang ni ka perthai ka bala kenram lupa ka bala jinjar lupa ka ni ka badai tang ka jing sedang ka ketian jang oblai ka oh ladang isyakri utra de ka dono jinge bro ngide ki Kristan ki wadan malu anda bangi ki badan mlo ngi let no jing bitar jang play kan yar reka bang don banong ifine ka po ka de ai ba ka de ka bangi akran menta kan long ka jingkur khui fi para kan long ka jingkur khui kan wan ra ifi shakalanti ba fi pen bai pan ya kalanti pan shakri otrai ublay unkar khui fi ublay unkar khui fi na duai de ka don wo janga baro ko ba ai bakani ka ketian ka mangakran kan kerhuya baro ki basngap lada don manu basngap igani ka jingkran janga
kiba khlem le bha bat ka jing dei bat me trai ai ba ni ka khlem bat ka no ka khlem bat ka ba ki pen bet ka jing dei bat me trai ki pen bet biang yela de bat me ko trai ki fai shme de ka do no chang ki baro bat nga duai ru ga jo ko por ko trai baro ki ba snap ini ka jing kran kinyo e ka nong rem kinyo e ka jing hi kai ko trai bakin em ka jing em kristan ka ba shisha bakila chiet pan shakri me trai ki yaine aki ai baro trai bat ki don ka don or ka ba shapting play kin long ki kristan ki ba don jing mat pada ka sngi ka ba mi wan ha ka jing rong no ka jame kin le nien le no bat me trai pan long bat me junom la junom da ka kerteng ka jong Jesus Christ ngadwai amen uplay un kerkuifi